Kijing tip bagi khobor ki baman la kasni na khwasi kai channel siang bah subscribe na manta. Ki kantin ki bakit jengmut bah ki bala tho bat bala post dai ba san ko pa nong trau hapo ka Facebook page chong u sas ngap ba yakine ki kantin ki bakit jengmut bat ki badon jengmut hadu kata-kata na gebenta kari bat ka jai mriu jongi hi barok ka wei namar bangi yoi ba menta hapo ke jela jongi pat kum juru hapo ke India hi barok ka wei ram don shu kata ka jing lai lui la ni kata ka demokrasi la ni kata ka sansyar pat ba hanrei menta la shu sansyar don bor pat jur setang ka bam sam bat ka jing le don bor kitna trai kam ba phero pher jong ki sarkar bat kum juru hapo ke India hi barok ka wei sasngap ha yakine ki kantin ki pla tho tai ba san ku pa nong trau ka bo ong kum ni fisngau sarong ba ke India ka dai gari sansyar pat ba ka India kam dai ke demokrasi hanrei ka dai kresi lada ka demokrasi jong ke India ka dai ka bayang na ka menta ka hok ka jingkali ka long shai ka ta ka hong lada ka demokrasi ke India ka long ban a jing lai lut hanrei kata ka jing lai lut kita kinong India lada ka demokrasi ke India kalong ban penting na ya kata ka jing yalong rukat ka jing kali kalong pat hai kata ka equality lane kata ka jing yarkan nadu usnam khat kandai sapu new ter la supun borengi ban long kinong India ka India kam shomdon jingmut ban pelong yangi kita kinong shongchnong bapura jongka ne bakan ailat yangi bangin le singapha ya kerti sensari jongka bat ladang idai kinong India ngin om ya kendo kum gine kijing bat kijing dinja kibang imat menta ka jing si shahi kalong ba phidai tangki second class citizen jongka mongkut ba san ku pa nong trau haka jing tho haka Facebook page chong o kine ki kantin dapis ngap ha kilong ki kantin ki bekut jengmut hadu kata-kata bat ki bala urlong ro wat hapo ka jela jong iro